Ka jingpule na kitab Deuteronomi ka lynnong ba 34, ka dkhot kaba nyngkong haduh 12. Moses u leit kiew na ka them ka Moab sha u lum Nebo, sha kliar u lum Pisga ba don marpyrshah ka Jerikho. Trai u la pyni ha u ïa ka Jerikho, ïa ka ri baroh, ïa ki Gilead shaduh Dan, ïa ka Naphtali baroh, ïa ka ri Ephraim bad Manasseh, ïa ka ri Judah baroh shaduh ka duriaw sepngi, ïa ka Negeb bad ïa ka them, kata ka mut ïa ka them Jerikho, ka shnong ki dieng tyllai, shaduh Soar. Kumta U Trai u la ong ha u, kane kata ka ri kaba nga la smai ha u Abraham, ha u Isaak bad ha u Jakob, ngan ai ïa ka ha ki khun ki ksiew jong phi. Nga la ai lad ïa phi ban peit ïa ka da ki khmat, hynrei phin ym ïoh leit shatai. Kumta u Moses u la shakri U Trai, u la ïap hangta ha ri Moab, katkum ka ktien jong U Trai. Bad u la tep ïa u ha ka them ha ri Moab, marpyrshah ka Beth-peor, hynrei ym don briew ba tip ïa ka jaka tep jong u haduh mynta mynne. U Moses u la dap 120 snem ka rta mynba u la ïap. Ki khmat jong u kim shym brie lymne ka bor met jong u ka troiñ. Paid Israel ki la ïam na ka bynta u Moses ha ki them ka Moab 30 sngi, nangta la kut artat ki sngi jingïam bad jingsngewsih na ka bynta u Moses. Te u Joshua u khun u Nun u la dap da u mynsiem ka jingstad namar u Moses u la buh ïa la ki kti halor jong u. Kumta ki paidbah Israel ki la kohnguh ïa u bad ki la leh thik kumba U Trai u la hukum ïa u Moses. Te naduh kata ka por ym shym mih shuh u nongïathuhlypa ha Israel uba kum u Moses, ïa uba U Trai u la ithuh markhmat. Ym don uba kum ma u hi, ki dak bad ki kam phylla baroh kiba U Trai u la phah ïa u ban leh ha ri Ijipt, ha u Pharaoh bad ha ki shakri jong u baroh, bad ha ka ri jong u baroh, bad ha ka bor bah, bad ki kam kiba khraw bad ba shyrkhei kiba u Moses u la leh ha khmat ki Israel baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 66. Yn ïaroh ïa U Blei uba la ai jingim ïa ka mynsiem jong nga. To risa da ka jingkmen ha U Blei ka pyrthei baroh. To rwai ha ka burom ka kyrteng jong u. To ai ha u ka jingïaroh ba don burom. To ong ha U Blei, katno kiba iphieng ki kam jong me. Yn ïaroh ïa U Blei uba la ai jingim ïa ka mynsiem jong nga. To wan bad to peit ïa ki kam jong U Blei, kiba iphieng ki kam jong u hapdeng ki khun bynriew. Ko bynriew, to kyrkhu ïa U Blei jong ngi. Ai ba ka sur ka jingïaroh ïa u kan sawa. Yn ïaroh ïa U Blei uba la ai jingim ïa ka mynsiem jong nga. To wan bad to sngap, phi baroh kiba tieng burom ïa U Blei. Ngan ïathuh ïa kaba u la leh ïa ka mynsiem jong nga, sha u nga la pyrta jam na ka jingïaroh ba la pynap lypa ha u thylliej jong nga. Yn ïaroh ïa U Blei uba la ai jingim ïa ka mynsiem jong nga. Ka jingpule na Gospel Bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 18, ka dkhot 15 haduh 20. Jisu u la ong ha la ki synran, lada u hynmen u para jong phi u leh bym dei ïa phi, to leit bad to sneng ïa u, hynrei to leh jar jar tang para ma phi. Lada u shahshkor ïa phi, phi la pynbha ïa la u hynmen u para. Hynrei lada um treh sngap ïa phi, to ïalam uwei ne arngut ki briew lem bad phi. Ba kumta kat ïa kaba phi kren yn kyrshan da ka sabut jong ki ar ne lai ngut ki sakhi. Hynrei lada um treh ban sngap ïa ki, te ïathuh ïa ka kam baroh na ka balang. Bad lada um treh ban sngap wat ïa ka balang ruh, to un long ha phi kum u Jentil bad u nonglum khajna. Shisha nga ong ha phi, kat ïa kaba phin teh ha ka pyrthei la teh ruh ha bneng. Kat ïa kaba phin law ha ka pyrthei la law ruh, la law ha bneng ruh. Sa kane ruh nga ong ha phi, lada arngut na phi ïahap jingmut lang ha kane ka pyrthei na ka bynta kano kano kaba ki pan, te yn sa ai ki da u Kpa jong nga uba ha bneng. Naba kat haba ar ne lai ngut ki ïadon lang ha ka kyrteng jong nga, nga nga don ryngkat bad ki. Ka Gospel jong U Trai.